Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ye lawan ye kendu ya chief secretary hage bede bat ka jeng kentu ke jongi ya chief secretary ba udai ban penkela no lane ban scrap no ya kitu bar khoj gitu ke jeng thap kam hapo ka paragraph 2.2 jong ka reception policy kane ka paragraph 2.2 jong ka reception policy kaum gumni kaum baha ki district level la ai kata ka combined reservation prapo person te handrai kumbang i menta na kini ki advertisement ki bami ha usnam arjar arfuar Januari usnam arjar arfulai i ba ha ka bede bat katu ka chief judicial magistrate kidan khat pratli ki post ki balat anda ngilap ya katu ka reserve kategori ngilap ba ukasi jongi hatu yo tang artli ki post u garo yo nreutli onyeutli nang ta ki on ndreum dei ki on reserve adu pratli te halor jong kaneru kadon sekawai pat ka advertisement hapo jong ka GAD sekretariat nazarat kilat dagi pautli ki post hangtai ru lai bha ya ki garo da ka bashim kabu ya kani ka compensate roster system te halor jong kane mentagasi ngewan bo ya ka memorandum ka jongi Shao Chief Secretary jong Jala Meghalaya iba DP Walang ta ke buram i te nyewan bo ikani ba kentu ya ka sarkar langba jong ka district Chief Secretary jong Jala Meghalaya ba ide ban pa scrap no ya kani ka illegal advertisement but ki illegal recruitment ha ki district level nama rakat kum ka para 2.2 ka kedau syai ba ha ki district level don kam ban ai first preference ya ki local permanent resident jong ketuka district lado de hapo East Kasil district kamur lada hidan post ship hautli la kumno la de ban ai first preference singi ki nong East Kasil district hapo East Sentia kumta lada de ha West Sentia lada de ha East Garuhil West Garuhil parkhat niyo la ka jong gabha kene ka proper person kalong thik na ka banta bangin ya kene hanrai la kadau syai ka para 2.2 ba de ban ai bha ka ba kham karpang bat kham consider ya kitu ki traditional jong kitu district the halor jong kania na kaliang jong chief secretary la ayangi ka assurance bai ong bangin sayatai la sisgi kandon ka jingkhot jong ka sarkar ya barakhot ki sang bhalang ya barakhot ki political party ban ya kran halor kata ka reception policy lani kata ka reception roster ka ong gumne ba it is observed that the recruitment of district level posts by the High Court is in violation of the provision of the clause 2.2. But hangni kani kade ka paragraph 2.2. Kala kanusai balada phi phim thong phim I preference ya kitu ki district level ki traisong apo district kamot kade ka jing violation lane ka jing pankhen ya ka reception policy. Ya kataru ukon hak sangma balai usga menti hadu menta kalong namar ba ukwa ban pendrong ya kini kijat pendreu kijong u da ka penbon hapo ke district level hapo khasil ka jong nginom pedang na lele ru am ki garo menta ki labon maha hapo is khasil hawas khasil kidon hari boy district kidon ki kam trai menta begini ki trai sno kom ka seng nginom la ban pedang larap ni pedang ya kene kamut mangiru ngila kubur bat kene ka jingle jong ka sarkar ban pedang ya kata roster system katkum ka court order mo na katuka tajang ne phi mo kini ke badang mi ha ka arfly trick na bende arjar fuar kibon ki post stenographer grade 1 kene de po Meghalaya High Court
ngila pha sithi shau chief minister mata kesgi tamba umda na Shillong ngila ai ke memorandum su ba udai ban scrap no ya kini bar khot kini ki post namar ko balong hangne na ki khalai tli ki post khasi yo tanglai garo yo new on reserve 11 nangta bat kini ki RRST ki yo tang 11 balai ngi yo lai balai ki garo yo new hapo ki district level kini ki gijing le bu to jong kene sarkar ka sarkar Meghalaya hapo jinglam jong kora sama ki le bu to hadu kata da ka ba ki pentrai kam ban sim ka bu ya roster system hagji sha kam dei ban long kum ni namar ka roster system hi kalong ba pinha bania lara kawai ka post kadon lane sipotli ki post kidon nangkong de ban thong ya ugaro lane khasi kanwan ka post ba are khasi ladere kabala ya ugaro kabasa khasi kade bania kumta hare yakane pala system ba naki khalai tli ki post khasi tang nyau o tang lai ugaro nyau tli tengibu kane kejing keliru halor kane ka unreserved seat ka unreserved seat kejing shisha hapo ke district level amdai ban bo unreserved seat number unreserved kamot ya ki wai pat ki non tribal ki bala ban apply hapo ke district level PRAR 25 Arjar Arfuar Shipau Basan mo the departments of heads of department are to submit their reservation roster and the proposed attachment to personal A and AR B department for betting of the same under the guise of betting rampant flouting of rule was allowed to persist. But hangner godon hagbede bakatu ka kane kajing pendrung ya kane ka district level hapo ka reservation at district level kalau ada kajing le tu ka bakra wat hapo ka lok ayuk ta department ru te halor jong kane ka nongrim ngisngau ban kentu ya kane ka sarkar konrat sangma ba wat pen thame yengi namar ngintre abane kran bakrosa system ka jing thumu ka jongin adu ka basrang ka jing dawa ka jongi kalong bangi dawa ba de ban ba review ya ka reception policy kata kade ka bakhaddo ka bangin ai kane ka khubor ka basha su kontra sama ngilong mane chief secretary ba lada piong man khot ngin priang kita ka jing khot tang halor ka sithi lada ka kedau syai bangin kran halor ka reception policy lat nang ta ngintre abane kran namar balai ba pin thame yengi da ka roster system kata ka bom dan norep namar balai haduk menta ki jing e berkhot kimi na reception policy